Ka jingai ei bad ka jingïeit ba ka jong U Blei U Jisu Khrist sha phi ha kane ka sngi. Na ka bynta ka jingïapuson na ka ktien ka jong U Blei, ngin ïa pule na ka kitab Salm ka lynnong kaba 103, ka dkhot kaba nyngkong bad kaba ar. Ka kyntien kaba ong, Ko mynsiem jong nga, to kyrkhu ïa U Trai, bad baroh kaba ha nga ïa ka kyrteng kaba khuid ka jong u. Ko mynsiem jong nga, to kyrkhu ïa U Trai, bad wat klet ïa ki jingleh bha jong u baroh. Ha kine ki artylli ki dkhot ngi ïohi ïa ka jingdonkam ban kyntu ïa la ka jong ka mynsiem. Namar ka don ka por ngi klet ïa kaba ngin kyrkhu ïa U Trai. Kaei ka jingkyrkhu ïa U Trai? Don artylli kiei kiei kiba donkam kaba nga kwah pyntip shaphang ka jingkyrkhu ïa U Trai. Kaba nyngkong, ka jingkyrkhu ka dei ka jingainguh bad ka jingïaroh ïa U Blei. Ka jingkyrkhu ka dei ka jingainguh, ka jingïaroh ïa U Blei. Kaei kaba U Blei u khmih lynti na nga bad na phi? Kam dei ka spah, kam dei ka ksiar ka rupa. Baroh ka spah kaba don ha kane ka pyrthei, U Blei u ïoh lut bad ka dei lut ka jong u. Hynrei kaei kaba U Blei um lah ban ïoh lymda ngi ai, ka dei ka jingainguh bad ka jingïaroh. Bad haba ngi kyrkhu ïa U Trai da ka jingainguh bad ka jingïaroh, ngi pyndep kein ïa kata ka jingkhmih lynti ka jong U Blei. Bad ka ktien ka jong U Blei ka buh ïa ka jingpynkynmaw ba kum ki khun ka jong U Blei ngin kyntu ïa la ka jong ka mynsiem. Ka don ka por ïa la kyntu ïa ngi da mano re mano. Hynrei ka don ka por ïa kaba ngi hap ban kyntu da lade ïa lade. Namar da shisha U Blei u la leh shibun ki kam kiba bha. U Blei u la leh shibun ki kam kiba khraw ha ka jingim ka jong ngi. Ngim dei ban klet ïa ka jingbha ka jong U Blei. Ngim dei ban klet ïa ka jingisynei ka jong U Trai. Ngim dei ban klet lada ngin lah ban ñiew ïa ki ter ter, ngin shem katno ka jingkhraw ka jingbha ka jong U Blei. Wat nym ainguh ïa U Blei tad ynda phi la ïaid shuwa lyngba ki lynti jong ka jingeh. Don shibun ki briew kibym nang ban ainguh na ka bynta ka jingkoit jingkhiah. Ki nang ban ainguh ïa U Blei tang na ka bynta ka jingpynkhiah, hynrei ym ïa ka jingkoit jingkhiah. Don shibun ki briew kibym nang ban ainguh ïa U Blei na ka bynta ka jingpyndap. Ki ainguh ïa U Blei tang na ka daw ba ki la ïaid lynti lyngba ka jingkyrduh bad U Blei u la isynei na ka bynta jong ki. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi, phim donkam ban ïaid lyngba ka jingpang ban ainguh ïa U Trai na ka jingpynkhiah. Wat hapdeng ka jingkoit jingkhiah, ainguh ïa U Trai. Wat hapdeng ka jingdap jingbiang, ainguh ïa ka jingpyndap ka jong U Blei. U Blei u la leh shibun ki kam kiba khraw. Ainguh ïa u, kyrkhu ïa u. Phin long kiba la kyrkhu haba phi nang ban kyrkhu ïa U Trai. Ba ar, haba ïadei bad ka jingkyrkhu ïa U Blei, kynmaw ka dei ka jingainguh bad ka jingïaroh. Ka jingainguh bad ka jingïaroh ka dei ka jingpynpaw ïa ka jingngeit kaba ngi don ha U Blei. Ngin ym lah ban ong ba ngi don ïa ka jingngeit lada ngim lah ban kyrkhu ïa U Trai. Ngin ym lah ban ong ba ngi don ïa ka jingngeit lada ngim lah ban ainguh bad ïaroh ïa U Blei. Ha kane ka sngi kaba mynta, kylli ïa la ka jong ka mynsiem, hato phi don ïa ka jingngeit? Lada phi don ïa ka jingngeit, kaba mut kata ka jingngeit kan pynpaw ha khmat jong U Blei lyngba ka jingkyrkhu ïa U Trai, lyngba ka jingainguh ïa U Trai kaba naduh ka mynsiem. Bad nga ngeit skhem ba U Blei, haba u ïohi ïa ka jingngeit ka jong phi, ïa kaba phi la pynpaw sha u lyngba ka jingainguh, lyngba ka jingïaroh, U Blei un shem sngewbha ïa phi. Bad to ha kane ka sngi, ka sngi kaba thymmai, to ngin nang ïa kaba ngin kyrkhu ïa U Trai namar ki jingleh bha ka jong u baroh. Bad uba dei hok hi ruh ban ïoh ïa ka jingainguh ka jong ngi, ka jingmane ka jong ngi baroh. U Blei ka jingsuk un long ryngkat bad phi ha kane ka sngi baroh kawei. Bad wat nym klet, U Blei u ïeit ïa phi kumba phi long. Amen.